Trubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng kun hinyo trap National Awakening Movement lani khnam menta kasi ka arpau tarik uyayong arhajar arpulai kilalit ban sami ki slakot chiki nonglet nongwan hanong ba shalong ha ka bayade halor ban pendu no ya ka personal interview ha ka jing thap kam sarkar ha ka ni ka slakot kaseng khnam kala pen pau baling ba ka office memorandum ka sarkar India banadu usnam arhajar khan riu larai ban pendu no ya ki personal interview ha ba thap kam sarkar ha ki kerdan group B C bat D Kumbala liat di ki wei pak ki jela ban but ya ke kebala hukum dak sarkar deng kom ta ka sengru ka kwa ba ka jela Meghalaya kan but ya ke ni khanang ba ki kam ke nong gi bakhuj kom ta ka seng kala mi surak ban sami kini ki slakot ban pentep shigi pat ba ya ka nongrem ba ka seng ka dawa na ka sarkar khanang ba kanwan ra ka jing mentoy ya ki khon samla kham tam mi ba wat kam wat jam Kalian kajongi kani kajing sam jongi kini liftat kajing kanongrum ka kanongrum pedangi kadai sebab ki jing dawa ki jongi bangala dawa na do sarkar ularim kani ka sarkar batmai ro badai ban wenno ya kani ka personal interview na ka bonta ki kam ki group B C bat D kumbala pentri kam bro oi dari India ni ko ahani ka stik jongi ru kin wenno ya kani ka personal interview nang ba ka kom thap kam kan long ka bokoi bosuba nomor pi kajing sisa kajing wan jongi ba ngin sami ni indiferen ko upai ba sutu makani ka mat ka bangi dawa kan sanjur thamai ya ka employment process ka ba la karab ka ba la tingin ka ba jakhlia ba nomor kum bagi ong menda ko kom thakam menda harni kita sokar bo per ting la snu dei bagi ong wa bani akam ka kham suk bangin jen show politician ban bangin jen chaka jingjang di start te ya kene ka rukom ni hap ban kala na taka daw ngi kale jongi ngi kwa ba ki pai ba kin so thu sai kidar ba halur kono ko nongre mi dawai kene bat ke igene kada kane ko long ka jing mentoy karwan chiri boni kon samla ge jongi bat kini de sinjam gi ba ngila sedang menta bani abi pai ba bat Kinsa don ki klimat pada balik sing sim de ki pada kisan jam nang bang in penting kena apa kane ka jing smu ka ba kongsan kan urlong kemarin kan ni ka jing wan sam jongi yang ni kilat kalau ngi bang ilai bang la tho sa ke MD 1 pas kabjar ya tho sekene ke MD 2 ka kabjar ngam yo i ba kan don kata ka jing kia nomor ka betul rang so tu ba kini ki joti pollution ki ba kuat mentep kam tu, nak tahu kuat ben lah. Kita gini kijui, tang ben mentoi politics. Ki kuat mentep ki beri lajong, dengan nanti ke baca klia, dengan nanti ke bomdai. Dan rupa pan ke pisah. Dia kini ke proses kejong kini. Dia haduk kat nu kin simkia pada bakin penkelai kini kat tu kejing kuat tu pak. Dia ki lenti nang ni sekamat. Ladak sarkar kam trek ban le, yang ni kam nginang sim di lat lenti pada ban penting kenapa ni kon orang.